umngap ka khamthiang but ba khambha shushu banyak it is very good. It's more sweeter than a shit. Thank you. Bunba kibriu kibong nga pasar balay phim reply lang re comment ka ba kibriu ki comment klumar apo social media yepi. Tamba bunba bang shus nga mumju comment klumar re nawar ba ada comment herli yu hi mangabot ki. Tangkawai nga nganong gitu kiba comment hate lane kiba ada gilan mano kiba ben yepi kiba tong yepi ba kamlong re philong kumne philong umtai ki ben yepi kumta kamda chip hera tamang no ibi tangkawai ta ka coach kade mangan batai phiang ne menta kiong ba ungap umju penlut re ka bor ka jungu ka power ka jungu ban convince ya u scan bam ed ba kangap lane ko umngap ka khamthiang but ba khambha shushu banyak ed ka ba uskan yu bam amaru tip baladu convince makana kumta makana uskan un bam ye ed hilar hibu ko umngap hajan ber ke hajan ro. The English kindiat a bee doesn't waste its energy convincing a fly that a honey is very good, is more sweeter than a shit. Thank you.